Blei ka ïing shong eh jong ngi. U Blei un ïaid na khmat jong ngi ïa ki ummat baroh. Jingpang jingïam kin ym don shuh, jingïap ka la jan. Nga thrang ïa pha ban khmih ka jingphalang nongbah, U Blei ka ïing shong eh jong ngi. Ngan lum jingtep. Ïa dap 26 snem da man ka Jubilee jingkhlad ka Niste ka Maris Stella Pohlong. Te kwah shu ai nguh ai dem ha U Trai Jisu ha bynta ka jingkyrkhu U Jisu. Mynta lang kine ki por, ah lang ka baieit beit, tang hynrei kai ka jingngeit ki khun Khristan ïa ka man ka por, ah ka baieit, khamtam ka nongmah nongsah. Ha i sngi tbui lane ha i hun ha i khna, ba ha u kha, ba ha kine ki bor para ki kur ki phrai ka. Te to kine ki jingngeit haba wan te kine ki kunu lum jingtep, ba shu ai nguh ai doh ai, ba ai dem hynrei ha U Trai Jisu ha bynta ka jingim ka, ba katne pa i dang kynmaw ïa ka ah lang ka baieit. Te da man hynrei ki ïa ka kai kum ki riewkhuid, kai ka jingngeit i ki khun Katholik. Te to kata ka daw ïa kaba da man hynrei ka, ka nongpynshlur ha i i baroh ki dang ah khamtam kine ki sngi tbui ka ki hun ki khna bad ki ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. To ngin ïa duwai bad to ngin ïa kyrkhu ïa u nonglum jingtep. Ko Blei Trai Kynrad, uba sumar sukher ïa ki laiphew jingthaw bad uba pynim ïa kiba ngeit ha me. To peit sngewthuh bun ki met jong ki riewngeit hadien ba la kut ka lynti jingim jong ki. Khamtam ha u nonglum jingtep, kane dei ka khun ba ïeit jong me, ka Maris Stella Pohlong, kaba don hapoh u nonglum jingtep. Bad ha kane ka por ngi aiti ïa ka ha ka kti bakhuid jong me ko Jisu. Ngi kynmaw burom ha ka jingkhlad noh jong ka ba la dep 25 snem ha ka jingkhlad jong ka. Te ha kane ka por ngi kwah ban ïaroh ïa me, ngi kwah ban pdiang burom na ka bynta ka jingim jong ka bad ka nuksa, ka jinghikai bad ka jingngeit kaba la ai ha ka ïing ka sem bad ïa ki khun ki kti jong ka baroh. Ko Jisu ba ïeit, ngi kwah ban aiti ïa ka ha ka kti bakhuid jong me ko Jisu. To ai ba ha kane ka jingmihpat kan ïoh ka jingsuk bad ka jingim bymjukut lem bad ki mynsiem kiba bha. Ko Jisu ba ïeit, to ai ka jingpyntngen ïa kine ki khun ki ïing ki sem jong ka. Ai ïa ki ruh ka jingkmen bad ka jingïaroh khnang ba kin lah ban pdiang burom ha kane ka jingkyrkhu kyrdoh jong me. Ko Jisu ba ïeit, to ïada ïa kane ka ïing ka sem bad to ïarap ïa ki. Ai ïa ki ruh kajuh ka jinghikai kaban ïaineh ha ka jingngeit jong me ko Jisu. Ngi pan kane lem bad U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Nga long ka jingmihpat bad ka jingim. Ong ka jong me kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ngi mynta jingpang jong ngi ha la sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa ki lehsniew ïa ngi, bad wat ïalam ngi sha jingpynshoi, hynrei pyllait ngi na ba sniew. Amen. A Blei Trai Kynrad, u nongbuh bynta nongsam bynta ïa ki jingthaw baroh bad u nongsiewspah ïa ki longbriew manbriew. To sngap ïa ka jingkyrpad kaba mih naduh dohnud. To pynaram ïa ki jingsngewsih jong ngi kiba dang sah bad sngewsynei. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Kan ïaroh ïa U Jisu Khrist.